Aku belai pi baro sejisen. Ke keteng ba em ka don bortam ke jong utrai jong abat jong piu Jesus Christ. Balayap baru balami pat padu em chiki bam chiket padu ban sawan shen ban wan shaw no ban rong no ki bala jet ke jong u. Kani khobor ke balengkot kani ke por ka long. Na ka kitab chingpan pau ka long ba lai de khot ka ba nyau hadu ka ba khat lai. Ba keren shipang ka wei ka balang kata ka long ka balang ha Philadelphia. Ya ka ba uji su la pan pau. Hau Yohanes man baudan ketika daulah nong hapat mas pala pernakang pariu. Kini ke jingye keren ke bau Jesu keren leng bau angel ong hau angel jengka Philadelphia tu tho. Kini ke ai ru la keren do tau ba khui utau ba shisha utau ba don ushabi u David uba haba u pli tom don bakang para ba u kang don bala ban pli. Hakimi ngai thu ike jingle jongpa bat hakimi ngala bu akmat jongpa ya ke jingkang ke bala pli. Mdanu nuru balaban kang ya gede ke jengkang kata gede ke kular ke batiang ba kular ke snowbang ba ya ke bau Jesu kular hagi banget ke badan ke balang ha Philadelphia kani ke long ke kular yang abadi fi hagi ke bateng benreu kani ke kular kalong ke kular ke banget ke jong utrai ke bei ke jong utrai o ke ba snow utrai ke shani utrai o hakiming ala bu akmat jong pai ke jengkang ke bala ple tum don mano manoro balak ubalaban kang ya ka ublai uban pau Dau ni angel utra Shau Yohanes Shaki bangai ken Ki jongu ki bedana Philadelphia Bad hagan ni kapor Iban banai ke tien ke jongu utra Nginget ni priang ni ka Hapadeng jongi lang baro ru hagan ni kapor Bau Jesu pli ke ni ke jeng kang Udan shabi ha bau pli ma dan balapan kang Bau kang ma dan balapan pli Bad hagan ni kapor ong hakiming ala bu akamat jong pai ke jeng kang ke bala kang Ya ke jeng kang ke bala pli Ban nom dan man no manoro balapan kang ya ka Ord na ngapreng jong abat jong pi hale akani ka por pi yos ngwi ni ka tien ka jong blai ni sha skor ka ni priang ni ka u blai da pli shi sha wang ya ka ni ka jeng kang ord ka don ka nu ka jeng kang ka bala kang do setan garon ka nu ka jeng kang ka bala kang de ki breu ka don ka nu ka jeng kang ka bala kang da ka nu ka bor ha ka ni ka bertai u jisong hakimi ngala pli ha pa ya ka ni ka jeng kang pa nom don man no baro bala ban kang ya ka Ulai pli ni ka jengkang dada bering jongi ni ka por ba pet ni khobor pi osngo pi snga pi cha skor pi piang ulai pli ka jengkang ni ka bada jong pi kala ban long ka jengkang ka jeng penem kala ban long ka jengkang ka jeng pen khia la pi pang kala ban long ka jengkang jo ka jeng map ai la ngi don ka nu ka pop pressure yu ulai kala ban long ka jengkang ban pli ka kam ka bathamai la ngi kerdu kam kala ka jengkang ka ban pli ya ka jeng bhag haganu ka rap karyang kala banong ka jingkang ka bau play nam ta ka puli puthi ki khon ki kiti lani yang shimet ublay la ban play ka jingkang ka balakang baro shikata ya ka ba de ban yo promotion ublay promote ikata ka don ka jingkang ka bau play ushabi jong utrai ka balong ka kitin ka jong uhi ka ba donbor upli na banda jonga ba jong pi ka por Upli ke jingkang nam dagi shnong gi tau upli ke jingkang nam daga jaka upli nam ke jingkang nam daga yingasam upli ke jingkang daga banta ki life partner jongnuri jongno upli ke jingkang nam da ka ki khon ki kti upli nam daga jingkang ya ke jingya lenti ba ke jinglait lenti lani upli ke jingkang daga banta ke jingya lap ya ke gospel shisin bo upli la plim don bala ban kang but upli assign ki bin sim ke ba kodo on one show upli lengba ke jingkang ka bala pli Try declare ke ni ka ktien upan bana ke ni ka tien bangala bu ya khmat jong pai ke jingkang ka bala pli namar padon kensiat kendiat kensait ka bor ong utrai paladon kendiat kensait ka bor ka bananga ka ban ublai ka bamut ka bawai hanga bada piru haki breu ke jong u kita ke bi ber ngai thau utrai poduong ru namar pala riskam ni ke ktien ke jonga per pamsham la lenno e ke kreteng ke jonga ngan pen wan ya kita kiba ong ki jiu rei kim long ki jiu kiba long ne ki sana kok setan yong bagi ki jiu rei kim dei ki shulam ler ngan pen le haki bikin wana khamat jong pa ya ban mani dam haki ki jat ki jong pa te ken satip ba manga hi ngala it manga ya pa ong utrai ada ngidon ke jing sha shitom ngidon ke nuru ke sha kren ben la ngidon ke nuru ke jing sha nyo ben la ngidon ke nuru ke jing sha le ben la ngidon ke nuru ke jing sha ben tiu ben namar ga gospel utrai adon ke nuru ke sha knyot ben namada ka hok namada ke jing shisha utrai un pli ke ni ke jing kang Pun penlek ya kita ki bala lek ben nyau ben tiu ben ki bakran ben juru ki bakam ki long ki jiu I kom baka long ka dur ke jong belai ka don ka dur ke jing long riu belai ki kam ki long ki jiu ki beri ke jong belai re kim long ong utrai kini ki dei na ka sinakok ke jong setan ki shulam ler trai ongan penlek ya ki bikin wan hapa
pandem kamat jong pa tikin tip kain banga nga i manga ya pa ong utrai ong hakimi namar pala ri kendong yet ka kitien juga jing yaisha jonga te ngaru ngan ri kendong ganya pa ha kata kasngi lani ka ya ka ban sajian o shen ha ka pratai kata ka jing tenju ka bakrao ka jing penshitom ka bakrao ka ban ja ha baro kibriu ba shong ha ka pratai ka jing tenju ong utrai ka ban suggestion ha ka pratai manom don mala ban sha ya ka bakom kata utrao ngan ri kendong ya pa ngan pelat ya fa na kata ka jing tenju ka bashir kai utrao ri penem utip pan kini kentat ya lagi jong utrao utip ya ka ban ri penem ya lagi ki jong ki bangai ki ba shari askam how Jesus Christ wo try ngala pli ka ni ka jing kang kamat jong pa ngala bo ken panom don mano bala ban kang ya ka utrao pli ka ni ka jing kang na ban jong fi ya nur ya no ngang tip skam ka ni ka por bo bleu kran ba bleu pli ya ka ni ka jing kang pinio i ka ni ka jing kang bala kang barro shikata nadu mentaga singi pan bana ka kateng ba don bo tham ka jong try Jesus bagani ka jing kang gala pli nam ta jong pi pinio i ka ni ka jing kang ka pli ngam tip ka jing kang ayu ka be dei bat pi reu Jesus pli ka jing kang pi priang ni ka kitien kan jaya fi na ka ka buram ka jong try jing Jesus Christ bleu de teng shine ka jong ka khamat bleu de ker khuing ngap de fi leng bag ni ka khubor ai ba lo ka jing suk e fi in second do pat ka wei ka khubor ka singi bala shai to blend ker khu na ka buram ka jong amen